Tonga aingu yublei hagani kapor hagamangayok manman yang sesien pat shapi hagani kapor kabongta ngasngongu yublei namar bangayok kumkani kalat kabuksiar hagamangayok man keren yagani ketin kejongblei bat ngangit skam bakani ketin kejongblei kan aimen sim yafi kan penslur yafi hagaba pinangya shaprang ban syakri yublei hagaba pinangya shaprang ban long klan ban ying skam hagani ke norim kaba pipidon kata kadai ke jingai ke jopi ha ujas press bat ngangit skem bakani ku kubor kan long ku kubor hakaba kan long ke jingger khu nam ta jopi iwei pa iwei kata kadai kabangan kren chpang ke jing shenya haduk kat no pishanya ha uni ublei uba pi pingai uta rei ujispress ngan kren chpang ke jing shenya hagani kapor namar bakani ke jim ke junga ke jopi ke bangi im hagani ke pertai kadai ke jim hakabangi don kam benginda shenya shisha ha uni ublei uba mangama pi ubang syakri di depan shania cispa persen. Teng ni ong ni shania rangi klaim shania utrai. Ni pala dari situr bengi shania rehapo an gada anu kamdon kata gajing shania gaba shisha. Na kata gadau ngakwa bapinda sengap ha ya kene ku kubor ke jomble. Ba naka e gadau gaba pimna man shania ha uni ublei uba pingai. Naka e gadau gaba pelong ya pi. Karun kapor gaba pidon plan gajing le. Ba pimla man shania ha uni ublei. Wat ada pitip ba uni ublei ulong bala ban yarap yapi hari kadon gapor ya kaba pikum kelet ban shenia ha uni ublei ha gajing shenia kadon gajing kemen ha banginang ban shenia ha ublei ha bangijit ban shenia lingi shenia ha ublei kadon gajing kemen ha gane gajim gajinga gajongpi berkata kadai gajing shisha haba omdon gajing shenia omdon gejikmen dani omdon kata gajing suk hakamen sim gajunga bergajong pi larangi shania nginge ya kae ga bangitip kata kade ganong rim daga ketin kejong ble larangi ong bagi shania hauble kabut banginge haga ketin kejong ble haka e ga bangi sngotu haka e ga bangitip na ka ketin kejong uble haba ong shania kabumut ba ngisngau skem ha uta ubangi nginge ha uta uba lapenim yade gajim gajinga bergajongpi habong shania kamut bangi sngau skem bat ngisngau long secure ngisngau long safe namar bingila sngau skem ha uta ubanga uba manga mapi ubangi ni shania habangi ong shania oblei kamut bangi deban shania chispa persen gide deban telut ila ka jong donut sha uni oblei ubaim oblei uba shisha ka ktien ka jong blei ka ong na jeremia lonong ba khatniu kat khot ka ba niu ka ong suk uta obri uba shania ha utrai bat ba gajing shania jong long utrai ng ktien ka jong blei suk kita gibru uba shania ha utrai bat ba gajing shania jong ki long utrai ong ka ktien ka jong blei lada mga mapini shenia hoblei long balakar khu yen gaji im gajinga ka chupi ngin mat e gajing khu gajong blei ngin mat e gajing sup gajong blei ngin mat e gajing men gajong blei ngin mat e gajing khu gajong blei wat hapdeng ki e ke bangiya nanti ha kan ga perthei namar bahagat khot ka ba thra ka ong mo kita gibru ba shenia hoblei ki say so ki slajong ki ro ki jarngam ong ga ktin gajong blei wat hapdeng gajing shit karang kata gasni wat hapdeng kal air ka babe Ray, kaktin ka jumblay ka ong ba, hang ni Jeremia khanyew lenong ba pra, lenong ba khanyew khot ba pra, ka ong ba, naringi shenia hautrai, ngin la bangin seso, ngilong kum tau ding ba thung harut kiwa Kabut bang ngilong kum, ngilong kita gibru ba syong barbor ki kijat jong juskes. Haga bangin seso barbor hang nagi jim jangaspi, habagi sla jong iro kin jernam. Namar balay, bangi shenia ha uni ublay uba manga mapi, ubangi ngingay. Kalong ka basuk ban shenia habangi don hapdeng kajing dap kajing diang haga jing im kalong ka basuk ban shenia habangi dap ni diang haga gajing im gajing ap gajong pi henry kalong ka ba ban shenia habangi don hapdeng gajing le jong ga gajing im kata ga de gajing shisha kadon kapur habangi timen habangi smoba habangi dap ni diang ngila ban shenia oble ban yong bangi shenia oble henry habangi ma de gajing le habang imat igijing ya pat gijing ya pra hangning ta don chipon gijing e gabang imat hangta ngin sedang no kan kut kata gijing shenia jonga japi ha unu blei uba manga mapi uba ngi shenia
Keketin ke jumlah ke ong ba la pipule proverb lenong basan ke khot ba lenong ba lai khot basan. Ko ong ba kam dei yang ni bingin shenia halade mereka dei yang ai pi bingin shenia ha uta ublei. Ubaim ublei ubdon bor. Kadai yang ai pi bingin shenia ha uta ublei ubala man le iki bakrau ha ga ne ge chim ge junga ber ge jong pi. Ban shenia kabumut ban ngei ha ga ketin ge jong blei. Ban ko ngu le ni ban im kat kum ga ketin ge jong blei. Ban shenia kabumut ban kemut ba kadai yang ai pi bingin shenia ha ga bor ha ga jingklan ha uni ublei. Haga bor haga jingklain jong uni ublei uba manga mapi uba ngishkri wat apdeng gijing gijing le wat apdeng ka thma ka ba ngi don ngide man shenia haga bor ga jung haga jingklain ga jung laringi ong sha bangi shenia hotrai wat apdeng gijing le gijing shenia kasdang gijing shenia kasdang daga bangi itu ublei shimet haga jim ga junga ba jongpi nginomla bingin shenia ya kinu gibru ya kabang ngimpat de itu ngimpat de jan ngimpat da don kata gajing de ke bajan baha ngila man shenia tang ya kita gibru kabang idon gajing de ke bajan baha haga bangila tiblut chpang joki bat kiro kil tiblut chpang jingi haba kata gajing de jing ke khlain baha nginomla bingin shenia lar ngimpat itu ya kinu gibru katno tam haga jing de jonga bajong pi bat ublei gajing shenia kasdang daka ba manga mapi ga bangi itu ya uni ublei hagaji im ga junga chpi shimet gajing shinya kasdang daka bangi snothu midon ni itu ublei bat midon ta gajing dei ka bakhlain baha bat uni ublei ni snothu lut ya uni ublei naka ktien ga jong bat laringin pat itu ublei tutip ikini nginom la ban shinya dalele ro em ngila ban pertau shik perthai bangi shinya ublei bangi shinya hari anda lawan gijing le hangta kan pau no kata ga bodon sepo ka no chengan jonga jopi haga bangin la bingin shenia ha uni ublei na kata ga daun don kam bapinde itu ublei laram pimpat itu ublei ke jim jopi pimpat pediang yo tra pimpat don kata ga jingdei ka bashimet aga jim jopi bat uni stress bale pediang no yu haga ni gesi bale ngong atra wan aga jim jenga bal ada pediang no yu haga ni gesi pin sedang ro ban itu yu pin sedang ban ya lempi kata ga jingde jongpi bat u man lagasngi bat nganget scam haga ba pinla ro ban shenya haga jingin haga jingya ne haga bor haga jingkolar ga jongu lara pilong kita gibru ki ba itu ya ublei kajing shenya kalong ba ngidon kam bangin sngotu ba ublei usensyar halor ki aka baro larngim sngotu ba uni ublei uba manga mapi uba ngishakri usin syarut yake baro ki ba haga ni gabertai nginomla bingin shenia o dai larngi sngotu ba ki baro kidon haga jing syar ga jong uni ublei uba manga mapi uba ngishakri hangta kai nginla bangin shenia teli ha uni ublei uba manga mapi bangi nginge bat nagata ga daw ngidon kam bangin sngotu ba ublei usin syarut halor ki baro kanang haga bangila bangin shenia ha uni ublei wat apdeng ki ka bangima ha na gachim ka chunga ba jongpi bat ngidon kam bangin IT ya ga plan le ni kata ga desire kata ga jingkwa ga chunga chpi ha uni ublei ngidon kam ban IT lut sha uni disgrace ya la ka jong jim ya ga jingtmu ya ka no baro ngidon ban IT lut shu bat laringi nang bangin IT lut sha disgrace ha ka bon ga jong hangta kai ngin la bangin chenia ha u 4% laring 4 da IT ya la ka jong jim laring 4 da IT ya ke baro ka bangi don ha ga chim basi nginom la bangin shenia ha uni ublei ubaim na kata daw don kam bangin IT kanang ha ga bangin la bangin shenia ha uni ublei uba manga mapi ubangi ni shikri ban shenia ha uni ublei kalong ban kongu ya ka ketin ke jong ublei habangi ong bagi shenia ublei ngidon kam ru ban kongu ka ketin ublei larngi kongu ka ketin ublei hangta kai kanwan ga jing shenia lar klem ga jing kongu ka ketin ga ublei nginom la bangin shenia kamtam habangi don padang ga jing le jong ga jing em ka ketin ga ublei ka ong sam saupun riu ka khot ban kong ter ka ketin ublei ka ong ba ublei ulong ga jakare jong ga jing ga jinga ga jopi bat ulong ga jing rap ha ga jinjar ong ga ketin ga ublei bat laringi kongu ya kata ga ketin ga bangitip ya kata ga ketin ga bangi yok snow ya ga ba ka ketin ublei ka ong ba ublei ulong ga jakare jonga jongpi
hang ta ke ngin la ban shenia kalong badon kam ni ngai pi begin ko ngu ha ka e ga baka katin ga jong blei ka ong le ka keren ya ga ga chim ga janga ga jong pi la ngim nang begin ko ngu ga katin ga jong blei nginom la begin shenia ha onu blei na kata ga daw ban shenia kalong don kam ni ngai pi begin ko ngu ru ha ga ga jing kula ha ga ga katin ga jong blei ban shenia au blei kalong ga badon kam ni ngai pi begin snot hu ba dalade nginom la begin le e ru hagan ga chim ga chinga ga jongpi daladi nimla bal e yak e ga bgide man le hagan ga prti la ga de ga jim junga chpi shimet la ga de ga jing shakri junga chpi ya uru ninomla begin pendap la ngim singot hu bangimla le le de ma u ba panla yangai ga bangangan le yakani bal ngi singot hu ba de ma u ba panla yanga bat hangta karwan ga jing shenia hu David haga jing yele thma jung u bat uni galian David da uyai da gabor da jing khlain ga ju unomla ban job yo Goliath re David wong ngan yeng ngan yale yo Goliath da garteng u blei u chonga David haba ukuran kuta usnothu badal de don bor re ga don gabor haga garteng ka jung ta u blei u ba u ngai bat na kata da usenia hakata ka garteng ka jung ta u blei u ba ma u ngai bat wong ngan yeng ngan yale da garteng jung u blei u chonga bat u job yo Goliath namar ba usnothu daladi umla na kata kada usenia hagabor ke jong ublei ban yele thma yo Golian keju kalau hagaji um gajenga jo phiro kiplo usinga bang idon kam ngin skathu badaladi nginomla bangin yele yakta gi Goliat hagaji um gajenga ga jong phi nginomla yakta gajing gajing le yakge baro laringin snothu bangimla le re ngin shenia hagabor ke jong ublei ngin shenia ha onu ublei nama larmi yeng daga kerteng ke jomble ngin job ya kita gi Goliat ha kane ke chim ke jinga bat ke jompi ngin job larmi le kanu ke thmaru ngin job namar bangin ngi yeng ban le kata thma om daga kerteng jing om daga bor om daga jing klan jing re daga bor ke jong uta uble uba manga ma phi uba ngishkri uta ode which is Christ Daniel hapdeng ke jinga le ti jung ulong ushkri uba shania ba ha uble lara shania ha uble unomla manjob ya ke hagane ke jim ga chung kamtam unomla manjob ya kata ga thma hagane ke jim ga chung ya ka ba udei ban yai dan ti namar ba kidon kinong shon chung uhab ban sya set bat ka tien jum le ko ba u Daniel ulong ubri u basenia ha ublei namar ba usan ha kata ga jing shakri haga jing de chung bat ublei na kata ga daw u Daniel usno thu dal de nomla re uyeng daga garteng jomble ba usenia oble u job ong gaktin ke jomble banshenia oble don kam ningai phi begin sam haga jinglong mansim don kam ningai phi begin san haga jinglong mansim ke junga bar ke jongphi don kam ngi bangin na pan khlain baha ya ga jing de junga jongphi bat uni uble uba manga ma phi ubang shukri ban san haga jinglong mansim don kam ningai phi begin im haga jing duai don kam ningai phi begin im haga jing duai haga bawat ga khmat ga jongblei malaga met malaga step malaga sin daga bangi pule ga ktien chung daga bangi shong barbor hagi kijat chung bat don kam ningai phi begin don kata ga jing thrang ga jing sliang ya ga bangin wat ya ga khmat chung barbor ha ga ne ga jim ga junga bat ga jongphi nginomla begin job dia kata gajing shifting minum lah menjob kata gajing aratin la dengan long kita gibru kibaduai pat nak kata kata ban shenia au blei bangila mengin shenia au blei ngidon kam bangin san ha gajing long macim daga bangi im ha gajing duai daga bangi im ha ga bapule baha ya ka ktin ga jong blei bat ban ra ko ngu ha ka e ga bangi singot hu na ka ktin ga jong blei ban shenia kalong ba don kam hadu kata namar kum ki khon ge jong blei ngidon kam gin shenia how to okupa o chunga chupi bah bane bat kalong ga don kam ni ngai phi begin shenia la kumno don kam ni ngai phi begin da shenia shisha ha o ni ublei uba manga ma phi uba ngi shikri compare ke ega bangi ma ni ga prthei compare ke ega bangi ya inti ha ka ni ga prthei ni don kam begin da shenia ba ha o ni ublei uba manga ma phi uba ngi shikri what update ki ega bangi ya inti ha ka ni ga prthei nama la ngi nang bungin shenia ngin job ha ga jim ga junga ga jong phi
Bansyanya hau blay galong badon kam hadu kata namar habanginang bangin syanya ha unu blay pitip ke ga bajia gadon ga jingsu habangin syanya ha blay kawan ra ya ga jingsu kawan ra ya ga jingkemen haga jiim junga chpi haga jingyang ti junga chpi kawan ra ro ya ga jingsan haga jinglong mensim jonga ba jongpi pat kaburum ga jong blay ro kapau naga jiim ga junga ga chpi habanginang bangin syanya ha unu blay uba manga mapi ubang syakri bat habanginang ya gaban syanya ha blay ni job ya ga jing siap ting ni job ya kata ga jing ting ya kata ga jing pen siap ting kabawan no syaitan dan ni syanya syah blay ni job wat ya ga jing siap ting ni job ya ga jing atatin ni job ya ga jing slain ni job lut ya ki ga bangima ha ga ni ga jim ga junga ba ga jongpi bal larangi long kita gibru ga syanya syah blay ki gi bakhrau kin long haga ni gachim ko singa ko chupi ka ga bangile kan long namar bangilong kita gibru ko sinya oblay na kata don kam ni ngati begin de sinya scam ha oni oblay namar kup gi khon ju dan kam begin sinya sya ha oni oblay na khot epi barot pro binga kan ko por ko mamatan kup gi khon gi jomblay oblay ukwa begin sinya tang hu batang hu om ha ki gi bah ga bertai om ha sma ga pheu om ha obru om ha ki bru ni om ha ki gi bangidon hargi don kam gi chenya ha unu blay ba in blay ba sya blem ka